Marsen tip baka HYC kan pelong ya ka jingilang hamot pran. Ka jingilang ban perca ya drugs. Layu i balenter lenti jong ka GS run. Kidukan kila khang kerdep lut no baro. Menta kasi kumba khatway baji paj ba kilay lum hamot fran. Amar ka jing tip chungki ba ka HYC kan penlong ya ka jing yelang ban persa ya drugs. Dena kata kadau ki paj ba ki badon ya ka jing sokhia. Kilami hamot fran ban up lupa ya kapor ka balabu ban penlong ya ka jing yelang kumba ka HYC ka labu ya kapor kumba khat ar baji. Hendrai nadu khatway baji ki paj ba kiladon lupa ha kan ya ka caka.